i kam da ong ka ktien i shaini te da thwat suro, nang thwat suro ini te la ar taïaw katu da thwat suro i te da ïaleh i shi thwat kane ka suro kan la da em dor ka la. Te la da em dor makna ka la tang wa i duh jingkyrmen re i neibhah kyrmen hi ha kawi ka por. Te kini ki nongïalam ki nongmihkhmat ki jong i wa jih ki ïaksait ïaksar wa chi pynmih kate ka bhah ka bynta jong ki nongrep wa heh ka dor ki mar rep ki mar riang. Te kam ini kamwa da rep i ha kini ki snem ki da dep. Te hiar shi hiar dor hiar shi hiar dor te i sngew duh jingkyrmen hi tang ba to i kyrmen dei ni shakhmat wan dang je shuh shuh ki u chi pynblai supply ïa kiti ki mar mata ki mar rep khnang ba i ki nongrep la im lang te ki la im lang ki. Ba lada ki pyrkhat ki tang ïa i ki nongrep ki pyrkhat ba ki tang ïa ki te ka mut wa poi ri shano shano ra lane riewspah ra kate ka ri ka state ka jong i te ka jylla ka jong i te kyrmen hi i dei ni shakhmat wa je ki chi pynmiat chi pynbha je ki chi pynheh dor. Te kam ini mutdur ki lada thiat i ka ki mar da ki ki dor ki u sah. Te katwa ha i ki dor ki mar ki jong i wan thiat ki ki dor ki u chem. Te chem jingeh wa i ba ka jingkreh jong i da kreh chitom i wa da kreh chitom i da duh ka mynsiem duh ka dohnud wa chi ïoh chi pyndap na bynta ka yung ka sem ka bam ka dih ka wa man ka sngi ka wa dawa ka jingdawa ka wa man ka sngi em ba te i kyrmen i wa dei ni shakhmat wan ïoh lehse poi ni u 2025 26 te em dor kini ki mar rep ki mar riang ki jong i. Te lada khlem em kini ki mar rep ki mar riang ki jong i te ka mut wa ki la jingduhnong em hi ka kadiak kadiak nang wa mtoh kam i neibhah ki ruh ki mar jong ki wa lai supply bait lada ym thiat i la te ka jingktah te ktah i ka sha i hi ki nongrep neibhah lada thiat i ka wi ka 1 kilo piat lane 1 kilo ka mluh la i dor ki wa heh i ban sir i thiat neibhah wa im ïoh bam i ka lada ym thiat i ka da ki. Te kamte se paralok kam i ki nongrep te man ka te tang kate don hi te next wan si chem wan i da ki video kan ki video te ha i te wan si u paro man i phi te sa ïa comment wan ha itu hapoh comment te sa ïa paro man i da ki video kan ki topic lane da ki video kan ki khana. Te ham dam u subscribe ïa kane ka channel ka yong nga khnang wa ïoh phi ïoh ïa ka video ki wa nga pynmih man ki por. Te ngam ïoh pynmih man ki sngi la te pynmih ïa ki kat kam wa ïoh por ba nga man ka sngi hap rep te ngam ïoh por wa re hi te to ïa jingkyrshan lang da phi da nga khnang wa ïoh i u man kam kite ki para hi u ku wi ïa wi ka u kyndon wa ku i ïa wi u kyndon ha wi u kyndon te tang te don hi te dei liang yong nga te sa share ïa kane ka video kane ka video ka jong nga te sa like ïa ka video te sa subscribe ïa ka channel mo. Te tang te don hi paralok te khublei shibun, khublei ïa phi waroh.